Mentapat ngan poi sakalenong ko banyo. Kumno kan chia yaki bompen kre. Kumno kan chia yaki bompen kre. Kacing cencar ba krau kan lap yaki ba klempen kre. Kani kacing cencar ba kan chia haka perthai baro kawai. Dei haka ni kapor ba unong sensyar don bor jang ko perthai. Lane umrat klau. Unmi ban sensyar jang ko perthai daga jingle don bor. Haka taka por on sapan bor ya baro ban mane dam yu. On sapan bor yu ki benriu baro ban pedeng ya kadak halor ka ketika mon jangki. Lana halor selang mat jangki. Lana ya ka kerteng jang umrat klau hi. On shan syap ya baro daga nombar henriu spa henriu po henriu. Gitu ki bom tre om tang ba on penstom yaki. Om tang ba on penstom. Henry on penyap ru yaki. Kat baki riu kuit ki bala rong na kinang ya syat keman habneng. Gitu pat ki bom simla syak rong na. Lani ki bala syak ik na hagan ka berthai. Ki lahaban syak bat ban mat ya ka jingjan car ba. Bat ka kordet ba bakrau haga berthai. Ka bakat kata om patu jia na du bau blai ula penlong ya ka berthai. Onggak tien ke jong ublay na bahang ta ka kordet ba kan long. Kat ka ba ompat julong na duk mendang long ka perthai. Haduk menta lemne kan om long syuru. Matios arpsau arpuway kitkot. Ublay ulapan pau hau Yonis hagajing yo i pau haga daulenong patmos. Yakini ki ay kiban sacha long. Hakata ka por on sedang ya kacing pensitom da kacing play ya ki henyau kicing pendai ya kan ngila ban syam na ka kitab cing pen pau na ka lenong ka ban rio bat ru na ka lenong ka bapra nginya pait menta ka ai ka bachia habala play ya ki henyau kicing pendai hakaba play ya kacing pendai ka baningkong lalait mi ka kulai bali bat utaw ba syong halor jongka udon karinti kani ka thau ya ka jingwan mi unong sensyar ba sirkhai ya ka perthai uban chop lot ya ka perthai barok away bat ban sensyar da ka jingle don bor ka jing pen i hang ni ya ka renti khlam khnam ka ba thau ya ka jingwan mi jong unong sensyar ba sirkhai ya ka perthai uban su chop lot ya ka perthai barok away khlam da ya le thma bat ban sensyar da ka jingle don bor men balap li ka jing pendat ka ba lami saka kulai basau bat ya boy syong harol chongka ya bala ai bor ban shimna ya ka jing sok a perthai kani ka thau ya ka jing ya penyap para beriu bat ya ka jing ya le thma ka ba shirkhai habala pli ya ka balai lalai mi na ka kulai ka ba yong kani ka thau ya ka nam sneu ka ba shirkhai ka ban chia ha ka perthai kacing kerduk bam bat kacing yap tangan kencur haduk kata-kata kabakam syirkai kalong kacing kerduk ya kakten ublay ya kaba omla syu bansyam habala play ya kacing pendat kabasau lalai mi nak kakulai balik betu bat ya bosyong halor jongka uba kerteng ucing yap kani ka thau ya kacing yap syirkai ya kata kapor bon ba kin yap akacing om snam hakan nam sneu bat hakajing yap them bat kiwi habala play ya kabasan habala play ya kajing pendat kabasan sibon ki men semba kordor ki bom tre ban mane dam yu murat klau on sa krai kli bat kini ki men sem ken don hakan duan ka jong play habala play ya kajing pendat ka ban riu kan long kajing khnyu chumai ka bakrau bat ka sngi kala long kum ka chan nyu ka bakhan bat ubnai un kalas nam bat ki klor ken hap na sahit benang ya ka benang on pen kan ran na aga ta po bat yau lum bat ka daulenong bara lap pen kan riat na te ki no sensyar ka perthai ki bakrau ki batri ki bari uspa
kiba klan umrau bara bat balai lut bara kin ya buri no yala de ki krem mata pedang ki mausiang jo ki lomba bat kin saperta hakita ki lomba bat hakita ki mausiang kita ong to hap hangi bat to buri no yangi nakakhmat utau bo syong halor kata ka khet bat naga jing bitar utau khon lang brat jing pen pau la nong ban riu gut khat bkhan riu ka ong ni gan ni kum chu ka kitab ko Hosea ko nong wish pau gut khat ba pra habalap le ya ka jing pen dait ka ba hen yo kala long ka jing pen khra naga ban ta ki wei pat ki jing pen stom ya ki bala pen khra da ki hen yo angel ki chau play lam bat ki hen yo ki turoi ka jing ple ya ka jing pen dait ka ban yo kalong kom ka jing pen khra nam ta ki wei pat ki jing pen stom ya ka bala pen khra da ki hen yo ki angel ki chau play ki ba bat ki hen yo ki turoi ban pen sawa ka berthai in syam ya kan ya abang pulen ke kitab jing pen pau kala nong ka ba phra bat kala nong ka ba khandai kum chu abang pulei kala nong ka ba khat wei ka khot ka ba khat san hadu ka ba khat khandai habau angel uban kong ulapan sawa upria bashir khai e bat ka ding upria bashir khai e bat ka ding balai khle da ka snam ken long ha ka khando habau angel ba ar ulapan sawa ya ka turoi ke chu ulum ba me ding un hap ha ka duryo bat ka balai ka benta na ka duryo la kelas na bat bon ba kin yap ne ke ching thau ba im ki ba don na ka duryo habau balai ulapan sawa uklor ba kraw ba thang kum kumusa uba khot uba thang un hap ha ka balai ka benta chu ki wa bat ki pukri te kita ki kila kelak thang habau angel wasau ulapan sawa lai sha ya ka balai ka benta chu ka sngi ubenai bat ki klur khnang ban pandom ya kata ka balai ka benta chu ki habau basan ulapan sawa un penbena ya ka chingchan char ba bat ka kordet ba laple ka liulong ka baklam trai bat ki poch ki badan ka bor kum ki nyang lar tham kilami khnang man pensitom ya ki plang la ni ki ding ki sit henry ya kita ki breu ki bom don ya ka jing shan sharp ka jaw play haba angel uban reu ulapan sawa ya ka turoi ki jong saungot ki angel kinwan pau da ka ba syong halor ki kulai ine kin sa pencot ya ka lai benta jong ki breu da ka bor ka ba mi na ka sentor jong ki kum ka ding kabor ka bami na kasentor jong kum kading katedam bat ukendo habau ubahan nyau un pensawa un pen bena ya ka jing bitar ka jong uplay hagaba un the sa nyau ki pleng jo ka jing bitar habau u angel ubahan nyau un pensawa lain pen bena saya ka jing bitar ka jong uplay hagaba un sa the sa nyau ki pleng jing bitar ka bangila ban syam na ka kitab jing pen pau ka lenong ka bakhan riu inya pat menta iki nyau ki angel ki babat iki nyau ki pleng jo ka jing bitar habau baning kong un the ya ka pleng ka jong u te kan long ki to chau ki ba sitom e ha kita ki badon ka dak umrat khlau haba ubaar un the no ya ka pleng ka jong u syaka duryo te kan kala kum ka snam ka jong boyap bat baro ki ba im haduryo ken yap na habau angel ubalai un the no ya ka pleng jo ka jing bitar ka jong u te ki wa ba bat ki pukri ken kelas na habau basau un the na ya ka pleng jo ka jing bitar ju te kan long ka jing shet terha e jong ka sni hakiba syong ha ka khandau bara bat ken ya kran ben yo blai ki ba bon ha ka ta ka por ken ya kran ben yo blai habau basan un the na ya ka pleng ka jong u
long bon the ya ka pleng ka chong u ha ka khet ka chong mrat khlau sundan bat ka chingdom kan tap ya ka hima ka chong u te ki breu ken lan nyar bat dat ya lagi thali habau ban reu un the kai ka ban chia ya thu ka tin ka chong play ba ya ka wa you practice on penrengat ya ka te kis iam na mi ngi ken la ban ya leng ba na ka ban ta katma armageddon haba ubahan nyau un the uchumai ba un khunyu hagane ka prathai bat on sapan hap no ru yok phria ubaga chingkhia wei ka long kat ka ching thau shitalen kabayran kat bat sau pho kilogram kitu baro ki bom pen khre bat ki bom mane dam yo blai ken hap an pawru hakmat ka khat chong ka ching bishar ka jong trai hakata ka spi bishar ka bakhat do hakaba on sapan paw yi ching le bom man chong ki baro bat ka bakot ya ki kan long ka pung ka ting lani ka du chop ding ka bishar khai kom ong no ruai sham sim a kan long ka ching yam ba hagaski bishar ukris a kan long ka ching yam ba hagaski bishar ukris hagatagasngi bishar baro ki ben reu ki bapop ki badang em bat wat ki bala yap nang ne na perthai ki haban pau bat ai ching khan hakmat kunra on sa bishar ya ki kat kum ki ching le chong ki hi hagata ka ching bishar ba khat do ublei un plate ya ka kitab bat un plate ru ya ka kitab chong ka ching em hagata ka kitab chong ka ching em la tho tang ya ki kerteng chong ki reu khu bat ki bom mane yom rat khlau en rai char yo bo om shimla shambla tho agata ka kitab chong ching im on bread yo u shaka pung kating ka kitab ching pen pau ko la nong ba at pho kat khot ka khat ar bat khat san a kordet ya kita ki bom shimla sham ya ka kerteng hagata ka kitab kita ki bom shimla pen khre ken mat ya ka jing khthang bom la batai shu hakaski bishar utra hang ta hadu chok kelen nyar bat daj bniat sheki bom chukot bat on omdon shu wan is nay ki omat chok jing sngosi thang bat ka jing babe on omdan bala shu ban nyap naki kin sababe ya ka ei bagila le hanre ka por kala dirna wat ki balangai bat ki balalong ki kristan lada om shimla shem ya ka kerteng chongi haka kitab chong ka ching em on rai pen rem yangi hang ta om la shu ban ya sa khmat chong tra wat langi ong atrai hatongim shimla ya lap haka kerteng chong me hatongi ngim shimla le shibon ki kamba ro ka kerteng chong me utrai on ong ya ki ngam chu la itu ya phi ke like no nanga phi ki ba chu trei bom man kombau Jesu uladap yathu yegane aga gospel Matthias klonong ban nyau kat khot ka arfu ar bat arfu lai hang tang in amla shu ban le ai light satang man light da jing sngosi rengkat ki omat shaga ding ka baklang bat uksan ubom chuyap hadu chok kadu chok kalong ka chaka ba ublei lo pen khre na ka bata usaitan ba nong bot ki chong u haga ching shisha ublei lo bo ya kadu chok omna ka bata ki ching thau ba koridor chong u na ba ublei mon ba ka wei ru ka man sim kan chat na ublei u ai khot e man ka por ba u pha ru ya lo khon ba e chong u Jesus Christ ban sha yap dei na mar ba mon ba ki breu ki balong ki ching thau chong u kan chat na pan ban dei na mar ba ki breu ki len dat yo u ki kan tait yo u bat ki le bom su nyo ya ka ching ai e ke chong ublei kat adu balapan sngosi bat pen bitar yo u bat ka bainong ya ki kan long hadu chok ha ka ba ka ding kam chu lip bat uksan chu yap ban pen sitom ya ki bomman cheunom kine baro gen chia ha ki tu ki bom pen kra
Henry kitu pat kibala pen kre yalade. Bat kibala ap khmi ye ke jingwan pat utrai Jesu. Kini along lem bat utrai. Hagata ka ri jo ke jingsok. Jiunom. Kari hagaba omdon jing tangan jing sliang shu. Na ba utrai ulong ke jing bam yaki. Ke jing pentengan yaki. Bat omdon kam shu ye ke jing shine ke elektrik. Na marba ukon lang berat ublay. Ulong ke jing shine ta. Ya tu ka kten ke jong ublay. La dengi pulen ke kitab jing penpau kalau nong ke arpu ar ke dekat ke besan. Kom juk ke kitab ke jong Isaya kalau nong ke ban riu pau ke dekat ke bekat kendai. Kacingwan arsen ucis Chris kan long kacing snosi ketang bat kacing yam ketang nak benta ki bompen kre yalade Henry kan long kacing shat kemen ya kita ki bala e no yala kapop ki bala rikho yalade bat ki bala rung sya kacing seus pa utrai Jesu bat sya kacing panjanai dau mensiem baku para banget baro komjuruk ki prasamlah kaneka por kadang biang yangi ban pen kre na yalade para banget bi ki paralok ki bas ngap ikani kubor tang kaneka way bangi de tip kalong baganeka ya jo kaching ia mun semakut baganeka ching ia mun semakut ya kabala chia na do kasni pentekos hadu menta kala kre ban lait na bat kaktien ublay kamaham yangi menta banlong kibala penkre kaktien ublay kamaham yangi banlong kibala penkre yalade kibala penkre bat yai penkre to penkre ublay nakabenta ka buram jago amen